Kadang yad kisngi. Amla ban len bakajala jongi ru kadon shibun ki khun ki badan ya ki sap ki phong hala ki jong ki benta. Ki balada ka lad ka pli ki kat bor bat ki we ki riu don sap ki bana satlak ka perthei. Kani ka khubor ka bangin pen I shapi. Kadai shapang ka sap jong ka we ka khna ka bada ka jingtre shitom menta la shi posnam. Menta ka kanti ka lad ka lapli ya ka banet shap Pyntbit bat penjanai shushu ya ka sap jong ka shaki benta pedeng jong ka ni kari India. Ha kasnong mau pedang. Kasnong ka bahap ha ka ni ka district rilum khasi mingi. Ka Kynhun jong ka donbosco media network television kalalet ya kendu ya I hybrid Mefy Naki manbahan Nongrum khat sansnam karta. Ikhun ningkong na ki langut ki khun jong ikong banisha Nongrum bat uba pensyong dor melim peda. Ke kabala penlong yangi benet ya kendu ya ini hybrid. Kadai halor kasap ya lekai football jong I nadu ba idang sansnam karta da ka jinglet ya shimbentaru ha ka lumpung baby league. Ka baby league ha mau pedang ka wan ha theo mau pedang tengah zang perform na tu zang lekai na 2 senam. Mentah kat senam. Mentah lah expose nam. Lekai football expose nam. Nadu miswa dang red zang lekai football ha Shillong en kuntur long ki bahaying bahasem ki support ki en takna stonat ban lekai. Ningkong te imei te baat ki bahaying bahasam parlok parajo. Head coach there is Jeff Safari Masar. The assistant coach there is Shine. The key manager the jong Sarilang Sara Frankie Kapnut. Ajula kai naka rang Jied Haka por post nam na kandas na kumtang lekai harang Jied. Tementa lekai ha ka PFR Football Academy. Kumba kalong hadu menta I hybrid Mefy Naki manbahan Nongrum. Ilaya lekai na bun ki Kynhun bat haki lempung yako bapher. Bat ka Kynhun ka ba kampau ka ba ilaya lekai kadai na ka Kynhun rangda Jied United Football Club bat hadin ila penya sopat bat ka PFR Football Academy. Haka jingyat lenti jong I menta lakumba ship house nam bat ka jingtre shitom ban kio haka ni ka jingya lekai hapo ka jingsha Pyntbit jong u coach ba Jeffrey Stewart Masar menta ka snam ila yo ban jam sa shikam shakman ban yo jing Pyntbit tang haka jella hanrei shaka weipat ka jella hadien ba ila sha Jied bat shimtino ya I ban penjanai shushu ya ka sap jong I da ka Aiff Fifa Talent Academy Hyderabad. Ningkong kiwan trial hati ha populo ha MFA ha third ground te ngalit perform hati te dala kiong adalah Shah select ha nanti te ka kiong ba hablet dan trial bang Shah Hyderabad te ngalit performance te ngasya select hadu ka final trial te ngasya select ha ka final trial. Ningkong tengah so komen wa te baat te long gamlu suap rekin mo dan huap baik ben tumu mo kani long kadi dream jang ate long hab ningkong te kajing kemani kajing angnut ngate ben laka be naka country la jang represent ka India labahi bahasa mi mai pa ki support bas ba ki support bahata ya kano Khubor ka ladang lekai snow ki support bahata ya player jong overall de Cristiano Ronaldo te Shillong de
Hardi kaya na nong se Lada kalat ke pli kumni bat ki khon jongi ki badan sabru ki tre shitom bat minat pan poi shakathong klempep ki khon jongi kin pau ha ki ransan bat ki lumpung bahe hakari bat chapari ru kumju kermen ba kani ka khubor kan ai man sie mi ki weipat ki badan ka sap bat ka jing ang nut ban kiu bat pan pau perthei ha kita ki sap ba ki don Ningkong siya ang ay kubleo try kinrat balari la semari ngimo te na do ningkong hi ikun jangai la sedang bandle ka football hakarta ka basan sedam reus nam kunta sedang bandle kai ya ka jing yo i jangai ya i long i snutenan ha ban ya le kai football na do ba idang ret i kum kimi kipah bang i kun be gidan la kai sap la ka talen hakato ini le kat bala bangin yarap iki bangin nangkiu sya khamat ke ngasung komen palat bai sya je ban let ya ka de ka ban mi khamat ya ka Aiff Fifa talent again mi ya ka jing puli te tharai kila pendut kila tip hi ki ba nastai tharai namar kila khat ban wan menta tengin kamun ngi ka ya ka school ngi la haban i no national sapo no sungin ja tang balong hap berkat nang ka benta kala wai jo i ma ni hap ban pelat je i ban let ma an represent na kari kasno mo padang chingi kadap da ka jing kemen haba na kasnong mo kan dang long snong ka ba kham sa kendong long ku hakan ni ka ba mentapat ikun jonga iyo ban pau hakan ni ka football te kidap da ka jing ngau kemen ngau sorong na ka benta ikun jonga te haban kong e te Naki ile ya kani ka trial nya pha ya kani ka trial ka ba wan lingba ka Aiff FIFA Academy kawan ban khot trial hapo polo hapo MFA ground te deling bang ta ba Naki let ban ya simenta ka trial but haka ka trial Naki la Shah select badandai Shah select ka trial ki khot ya final trial ka balong hapo Hyderabad te andai la wan na ka trial hapo polo na po MFA ground te Naki la Shah select hapo ka final trial but iyo ya ka male ba inhablet ya ka final trial siya po Hyderabad kapanlong ka final trial stay but nang ni kilami kumba laingot ki players kan thai te Naki long iway na pedang kita but andai la poy hang te Hyderabad la yo ban perform ba po gi trials but hadin kumba arlay te yo ngi sayo ya ka Khubor by Naki la Shah select ketika Aiff FIFA Academy te Naki te iway Naki players iba don yang kata sub kebakam kerpang di deru i defenders jongi but ila yo bani sementa habon ki tournaments kom hapo ga Reliance te but ka MSL women's ya ka Meghalaya State League la yo ban sementa but ila yo ban le kai kom defender hang to la mi khmaru ya ka PFR Haka women's state league Haka women's league nta te but kibon ki tournament so kibangi ngi dek banyak kon sini setai te de lingba kita ki tournaments bangi i Naki be don shai kata sab but lingba ka practice su ba ijube man kapor te but kam tam ya ka jing trestom jong i ba in sapoi situ sini ka thong ka menta ka future jong i ngatharai kan kamlong bright namar balai ilayo menta bandan hapo ka academy ka ba khamba su banyak ka bangi ngi don chini sepo Shillong kamtam bakade jong ka All India Football Federation te ngatharai dai don hang to kilat ki ba play kilong shibon marbai la banyo le kai shibon ki tournaments but kamtam e ba in yo ban Shah select na po ka ri ka jongi but kumbangi kumki coaches ngi expect hi na Naki bakoi ngi ba in sayo pong ka jersey India